Shibit ha ka por shiteng synñia kan don ka FIFA Club World Cup final. Kata ka long ka 5 tarik u June 2025. Bad kata kan leit hapdeng ka Chelsea bad ka PSG. Te na pdeng jong phi kaei ka team kaba poi sha ka final ha kane ka step mo, ne ka 12 shiteng mynstep. Te kaei ka team kaba phi support bad kaei ka team kaba phi thmu lane phi kwah ba kan jop ha kane ka FIFA World Cup bad kan long ruh ka champion. Te mano ban ïoh rah ïa kane ka cup jong kane ka FIFA Club World Cup 2025 hapdeng ka Chelsea bad ka PSG. Te paralok, sa ïa comment ïa kane, ïano phi kyrshan, ïano phi support bad mano ban rah ïa ka nam lahduh ha kane ka snem 2025. Bad kaei ka team kaban long, kaban wan ha ka champion. Namar ba hapdeng ka PSG bad ka Chelsea. Namar ka PSG ka dei ka lahduh jong ka Champions League bad ka Chelsea ka dei kawei ka team kaba khlaiñ. Baroh ar kine ki team ki dei napoh ka dewbah Europe. Te phi support ïano, phi kyrshan ïano, te sa ai comment jong phi hapoh ka comment section. Te mynta paralok ngin ïa peit kumno ba ngin ïoh peit ïa kane ka i. Te mynta ngin ïa leit ha une u apps, te kito ba la dep download kin leit ha utu u apps, click utu u apps, mynta phi i hangne kan ai get started lane kan lah ban ai utu log in. Mynta ngan ai utu log in. Te nga type email jong nga hangto. Te nga la type email hangto, nga la dep type utu email bad ngan ai hangto get started. Get started ngan ai hangto. Peit ngan ai get started, te jong nga nga la dep log in teng, kam long shuh ban log in hangto, ka kham suk ïa phi ba phin ai ba phin sign in bad Google, click hangto hapoh Google. Te nangta phin aïu phin choose na kino kino ki account ka jong phi. Thank you to me. Te hangto ïa app na shiphang. Te kan sa ïa phin sa ïa hangto, phi lah ban peit hangto. Kane kam donkam ba phin ïoh, kan long free. Te kam, te sa shu pynrung beit ïa u Gmail jong phi hapoh kane ka apps. Te kane ka apps kan long free tang mynta kane ka Club World Cup. Ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Chelsea bad ka PSG. Te phin peit hangne phi i. Te please don't forget to subscribe.